Nga ainguh biang ïa U Trai ba nga lah ban wanrah biang ïa phi ïa kane ka jinghikai. Bad ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai jong nga kaba nga ai kyrteng ka jingthrang bad ka jingsliang jong u Syiem. Nga kwah ba ngan ai kyrteng mynta ka sngi ïa kane ka jingkren jong nga sa shisien pat, da kaba nga pynkylla khyndiat ïa kane. Ngan ym kren shuh ïa ka jingthrang bad ka jingsliang tang ka jong u Syiem. Hynrei ngan kren ïa ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha ka jong ngi ïa U Blei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan wanrah biang ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi. Ba ngan ong da kine ki ktien sa shisien pat. Katkum ka Baibl, katkum ka ktien ka jong U Blei. Lada phin pule hi ïa ka Baibl naduh Genesis, lah ban ong haduh Ki Kam jong ki Apostol, phi ïohi ïa kane ka jingshisha ba U Blei ha ka Baibl, i kumba u briew un ym ïoh ei ei na U Blei, um don jingïadei ruh bad U Blei. Lada ki briew kiba shakri ïa U Blei kim don kane kawei ka jinglong, bad kata ka dei ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha ïa U Blei. Ngan da kren bha ïa kane mynta ka sngi, namar nga kwah ba phin ïohi ïa ka jinglong ka jong U Blei ha ka rukom jong ka jingjubab ka jong u ïa ka jingduwai ka jong ngi, bad ïa kaei kaba phi dei ban ïoh ha ka jingim kaba U Blei u la buh lypa. Namar lada ka dei ïa phi ba phin ïoh ei ei na U Blei, lada ka dei ïa nga bad ïa phi ba ngin ïoh pdiang ei ei na U Trai, lada ka dei ha kano kano ka rukom, la ka long ha kaba kynja mynsiem, kiei kiei kiba kynja mynsiem, wat la ka long ha kiei kiei kiba ïadei bad kane ka jingkyrkhu kaba ngi dei ban ïoh ha kane ka jingim kaba ngi im ha ka pyrthei. Nga ïohi na ka Baibl ba lada ngim sngewthuh bha ïa kane ka jinghikai kaba nga kren shaphang ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha, lah ban ong noh phin poi ha ka jaka kaba phin sngewsih namar lada phim ïoh pdiang ïa kiei kiei ha ka jingim ka jong phi. Na kata ka daw kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei ka jingthrang bad ka jingsliang kaba dei. Da bat bha ïa kata ka ktien. Hooid, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren, ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha. Hynrei hangne ngan hikai ïa phi khyndiat shaphang ka jingthrang bad ka jingsliang kaba dei. Haba ong kaba dei, ka mut ka dei kaba katkum ka jingkwah ka jong U Blei. Phi i, dei namar kata ka daw, la phin pule na ka Baibl, phi lap ha ka shithi ka jong u Jakob, na ka lynnong kaba 4, phi ïohi ïa kane ka dkhot kaba u Jakob u kren ha ka jingïadei bad ka jingduwai. Ngi thrang, ngi sliang, ngi angnud, ngi i don shibun ki briew kiba phah duwai wat ha nga ruh, bad kiba da don ka jinglong, mo, don kiba pan na U Blei kiei kiei ba ki ïakynduh jingeh. Hynrei phi pule na kane ka ktien ka jong U Blei, ka kren shai nangne na ka shithi sha u Jakob, ka lynnong kaba 4, ka ong kine ki ktien. Phi kwah eh, ngan pule dkhot ba 2, ka ong kumne. Phi kwah eh, kaba mut phi don ka jingthrang ka jingsliang kaba palat. Haba ong phi kwah eh, ka mut phi la kwah palat, ka mut ka la wan sha kata ka jaka kaba ka jingthrang jong phi ka la poi ba phi la donkam palat. Ka Baibl ka ong phi kwah eh hynrei phim ïoh. Phi pynïap noh bad phi sngew pihuiñ, te phim lah ban ïoh. Phi ïania bad phi ïaleh thma hynrei phim ïoh, namar ba phim pan. Bad u ong hangne, phi pan te phim ïoh pdiang, naba phi pan bym dei, khnang ba phin ïoh pynlut keiñ ha kita ki jingkwah brai jong phi. Na kata ka daw nga kwah ngan kren ïa phi ha kane ka por ba ka jingkwah lane ka jingthrang bad ka jingsliang, sngap ha ngan ong ïa phi, ynda haba ka jingkwah ka la poi sha ka jingthrang. Ka jingkwah u briew u kwah lut ïa kiei kiei baroh. Hynrei ynda haba u briew u la sliang, u la thrang, u la kwah palat ïa katu kaba u dei ban ïoh, nga kwah ngan ong ïa phi, ynda u la poi sha ka kyrdan jong ka jingthrang kaba shisha, phin lap ba u briew u kulmar ka jingim. Bad dei na kata ka daw ynda haba phi duwai sha U Blei ba phin ïoh, ynda haba phim ïoh, ka pynkulmar ïa ka jingim jong phi. Hynrei ha une u Jakob u la dep thoh nangne, u ong, phi kwah eh hynrei phim ïoh. Balei? Namar ba phi pan bym dei. Pan bym dei ha kano ka rukom? Namar ngi pan ïa kiei kiei kiba ka jingthmu jong ngi ka bakla na ka jingïohi ka jong U Blei. Phi i, ka jingthmu kane kaba nga shait kren barabor, ka motive ka dei ka jingthmu. Ka jingthmu aïu phi don haba phi thrang ïa kiei kiei? Nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl, sngap ha. Ngin ïa pule na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 106. La phi pule na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 106. la kren shaphang ka jingim jong ki khun Israel ha ka Testament kaba rim, bad la wanrah biang ha kane ka Salm kaba 106, na ka dkhot kaba 13. Sngap ngan pule, ka ong kumne: Shen shen ki la klet ïa ki kam jong u, kim shym ap khmih ïa ka jingpyrkhat jong u. Dkhot ba 14 ka ong: Hynrei ki la ïa kwah kangar ha ka ri khlaw, bad ki la ïa tynjuh ïa U Blei ha kata ka ri ryngkhiang. Bad u la ai ha ki ïa ka jingkyrpad jong ki, hynrei u la phah ïa ka jingraikhoh ha ka mynsiem jong ki. Phi i, ka jingkwah palat, ka jingthrang palat bad ka jingthmu kaba bakla. Teng teng ynda haba phi la pan palat ka pynbakla ïa phi hi. Namar teng teng ynda phi la shu pynbor ïa U Blei bad phi la shu pan palat ïa kaba U Blei um mon ban ai. U Blei u lah ban ai ïa ka jingkwah jong phi, hynrei ka jinglong mynsiem jong phi kan raikhoh, kan duh, kan hiar, kan dam. Phin ïohi U Blei um sngewtynnat ïa kata. Wat leit kwah palat ïa kiei kiei kiba U Blei u khlem plan ban ai ïa ka jingim ka jong phi, namar kan bakla. U ong, ngan ai ka jingkwah jong ki, hynrei ngan phah ïa ka jingraikhoh ha ka mynsiem jong ki. Na kata ka daw, lada phi pule ïa ka jaitbynriew Israel hadien ba ka pan syiem na u Samuel, bad ka kwah palat ban ïoh da u syiem, kim kwah ban synshar da ki prophet. Bad kata kam dei ka plan Blei. U Blei u ong, namar ba ki pan palat ai, hynrei ynda u ai un long u shah ïa ki. Mo, un long ka jingeh, un long ka jingwit ïa ki. Phi, kita kiei kiei ki dei kiba nga kwah ngan ong ïa phi, teng teng ngi hap ban sngewthuh ba ka jingthrang, ba ka jingsliang jong ngi kan dei ban long kaba da dei, kaba ïadei katkum ka jingkwah ka jong U Blei, katkum ka jingbuh beit ka jong U Blei. Namar teng teng lada ka jingthrang bad ka jingsliang jong ngi ka bakla, phi poi ka jaka kaba bakla. Phi ïohi ba ki briew ki poi sha ba bakla ynda haba ki thrang ki sliang. Ynda haba ki la kwah eh, ka im ka bakla dei ynda haba u Soitan u wan ban pyni ïa ka ïa utu u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Ka im ka ïohi, ka tip ba ym dei, ka tip ba ka dei kaba bakla, hynrei ki jingkwah jong ka, hadien ba ki khmat jong ka ki la peit, ki jingkwah jong ka ki pynbakla ïa kata ka jingtip jong ka. Phi, kita ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, namar ka jingthrang bad ka jingsliang ka drive lane ka ñiah ïa u briew sha ka jaka kaba un leh ïa kaba ym dei ka jingim. Nga la pyni teng ïa phi ïa u Jakob, kumno ba u lah ïa ka ban ïoh ïa ka jinglong hynmen da kaba shukor. Hadien ba u Esau, hynmen jong u, u wan ïa kaba na lyngkha hapdeng jong ka jingthngan bad ka jingtyrkhong jong ka met, bad u la jan ïap tyrsaw. U ïohi ïa u Jakob ba u shet ïa katu ka syrwa. Phi pule na ka Baibl, u pan ïa katu, bad ynda haba u la jan ïap tyrsaw, u Jakob u ong, die noh ha nga ïa katu ka jinglong hynmen jong nga, hynmen jong me, ai noh ha nga ïa katu ka jinglong hynmen. Ngan ai ïa kane ka syrwa baroh shi khiew. Bad u Esau, namar ba u thngan palat, u leh ïa kaba bakla. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi, haba nga kren ïa kane ka jingthrang bad ka jingsliang, nga kwah ngan ym ïai stet, nga kwah ba phin da shai ïa kata. Ba lada phi don ha kano kano ka jaka, kynmaw, ka jingsngewbiang bad ka jingsngewhun ki don ka jingïapher kaba khraw. Da bat bha ïa itai i ktien iba nga kren. Ka jingsngewbiang bad ka jingsngewhun ki don ka jingïapher kaba khraw. Phi i, ki briew kiba poi sha ka jaka jong ka jingsngewbiang ki duh ïa ka jingkyrkhu na U Blei. Balei ki briew mynta ki shakri ïa U Blei? Kham bun na pdeng kito ki jingshakri kiba ïaid bad ka jinglong jingim ynda haba ki la roi, ynda haba ki la ïaid bun snem, ynda haba ki la poi sha kata ka kyrdan kaba ki la kham ïa skhem, kumba nga ju kren barabor, ki poi ha ka jaka jong ka jingsngewbiang. Ynda phi la poi ha ka jaka ba phi la sngewbiang, phim donkam shuh ïa kiwei, phim don ei ei shuh ha ka jingim jong phi ba U Blei un thep ei ei ha phi. Ynda phi la biang, ka la dei ka por kaba phi la ïap. Bad ka jingsngewbiang ka dei kaba ngim dei satia ban don. Hynrei ka jingsngewhun, nga kwah phin ïoh ïa ka ktien, ka jingsngewhun bad kaei kaba U Blei u ai, ka dei ka jinglong riewblei kaba don ka jingmyntoi kaba khraw. Ong u Paul sha u Timothi, u thoh ïa kata, u ong, mem tip ba ka jingsngewhun ka dei ka jingriewblei, bad ka jingriewblei. Mo, u ong kumne, ka jingriewblei bad ka jingsngewhun ki long ka jingmyntoi kaba khraw. Phi, da nang ban divide lane ban phiah ïa kata ka ktien. Wat leit sngewbiang, nga kwah phin sngewhun. Wat leit kwah palat ïa ka bym dei, hynrei thrang bad sliang ïa kaei kaei kaba dei. Namar U Blei un ai ei ei ha u briew tang lada u ïohi ba u briew u don ka jingthrang, ka jingsliang kaba shisha ïa U Blei ha ka jingim. Phi i, ha kine ki sngi phi lap ki briew, wat kiba shakri Blei, wat kine kiba shakri Trai, ïa U Trai. Nga kwah ngan ong ïa phi, Don kiba hikai palat ba kin ïoh bor. Kwah palat ba U Blei un pynsleh ïa ki. Kwah palat ban ïoh bor. Bad wat kata ka jingkwah bor ruh ngan ïathuh ïa phi ka dei kaba bakla. Wat leit thrang palat ba phin ïoh bor. Namar nga ïohi don ki briew kiba thrang palat ba kin ïoh bor. Ha ka jingshisha ka jingpynkup bor ka dei ka jingkwah jong U Blei. Kam dei ïa ngi ba ngin wad ïa kata ka bor, ka jingshisha ngi dei ban wad ïa U Trai jong ka bor. Don ki briew kiba kwah palat ïa ka jingpawnam. Phi kwah ban ïoh bor namar phi kwah ban pawnam, phi kwah ban, mo, ban roi ha ka spah, bad ban, mo, kham bun ngi poi sha kata ka jingbakla. Wat leit thrang, wat leit sliang palat ïa ka bor. Wat leit thrang, wat leit sliang palat ba phin pawnam. Wat leit thrang, wat leit sliang palat ba phin roi spah ha ka jingim. Namar kita baroh khoit ki dei ki jingthrang bad ki jingsliang kiba bakla. Phi, ki synran ki khlem kwah bor. Dei U Jisu ba ong ïa ki, shong ha Jerusalem tad ynda pynkup ïa phi da ka bor na neng. Phi, ka jingkwah palat ïa ka bor ka dei kaba bakla. Nga lap mynshuwa ba nga dang sdang ban shakri U Blei, nga kwah bor. Nga duwai ba U Blei un pynkup bor, teng teng shah jingit haduh ba la raikhoh. Teng teng wad ïa kane haduh ba la shu pule ki kot jong ki briew jong U Blei kiba khraw, la shu wad ïa, ma kata ka dei kaba donkam. Hynrei kynmaw, U Blei u tip ha kano ka por ba un pynkup bor. Namar ban kwah bor ka dei kaba bakla. Phim i ka pyrthei mynta ka bakla hangta. Ba ki briew ki kwah bor, ki buaid bor, ma ong noh kumta, ki la buaid pawnam, ki buaid spah. Namar balei? Ki kwah ïa ka bym dei, ban ïoh katkum ka por ka bym dei. Bad dei na kata ka daw nga ïeng hangne ba ngan kren sha phi. Haba nga kren ïa kane ka, mo, lehse lada nga buh da ka ktien English, kane ka right kind of desire, kata ka jingthrang kaba shisha ïa U Blei, kata ka jingthrang kaba dei. Nga kwah ba phin ym kwah bor palat, nga kwah ba phin ym kwah pawnam palat, nai kwah spah palat. Kaba nga kwah mynta ka sngi ka dei ba phin tip ïa ki katto katne ki nongrim na ka Baibl, kaei ka jingkwah kaba shisha kaba U Blei u kwah ïa ka jingim ka jong ngi. Phi, phin da pule ïa ki kyntien ka jong U Jisu Khrist, sngap ngan pyni ïa phi ïa ki kyntien jong U Jisu. U Jisu u hikai ïa ngi ba ngin thrang, ba ngin sliang. Peit u ong kumno ha ka jinghikai jong u halor jong u lum. Haba u hikai ha ka lynnong kaba 5 jong Mathaios, ngan pule tang kawei ka dkhot, kata ka dei ka dkhot kaba, lada phi pule na ka dkhot kaba 6, u ong ïa kine ki ktien. 5 ka lynnong ka gospel ka jong Mathaios, ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 6, u ong kumno: Suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Phi, kata ka dei kaba U Jisu u buh ha kane ka jinghikai. U khlem ong suk kiba thngan ïa ka bor, kiba sliang ïa ka ban pawnam, ba phi sliang ba U Blei un pyndonkam radbah ïa phi. U khlem ong kumta, u khlem ong suk kita ki briew, u khlem ong kumta. Hynrei u ong hangne, suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok. Ha ka ktien English u ong blessed lane bless. Kane ka ktien bless hangne ka kren shaphang, ngan kylla da ka ktien Khasi hangne, ym dei suk, ngan ong kumne: long ba la kyrkhu ïa kita ki briew kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Phi, kata ka dei kaba nga ïohi. Balei ba U Jisu u sa ong ha kane ka Baibl, phi pule na ka lynnong kaba 6, phi lap ba U Jisu u sa ong, u ong hangne ha ka lynnong kaba 6, phi pule na ka dkhot ba 25 ter ter, u sa ong, balei phi khuslai ïa ka jingim? Phim lah ban tam shipruh ka rynïeng. U da ong, balei phi kwah palat ïa kata ka bam ka dih, kwah palat ïa ka spah ka phew? U ong, phim tip ba ki Jentil, kaba mut ki nongmane blei thaw, ki ïathrang ïa kata, ki ïakwah ïa kata. Hynrei u ong, ma phi wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u. Te kiei kiei yn sa ai lang tam ma phi. Phi, dei kata kaba nga kwah ngan ong ïa phi. U Jisu hangne u sa ong, ka lynnong kaba 5, ha ka dkhot kaba 6 u ong, long ba la kyrkhu, long ba la kyrkhu. Ki long kiba la kyrkhu kita ki briew kiba sngewthuh ban thngan bad ban sliang ïa ka hok jong U Blei. Hangne ha ka lynnong kaba 6 u ong, ïa katu ka ktien kaba ong, wad shuwa, lada phi pule dkhot ba 33 u ong, hynrei phin ïa wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u. Phi haba ong ïa ka hok jong U Blei, nga kwah ba phin sngewthuh. Kaba nyngkong hooid ban ïaid hok, ban ïaid ha ka jingshisha, kata ka dei kaba dei. Hynrei haba kren ïa ka hok jong U Blei ka mut ba phi dei phin wad shuwa ïa ka jingpynim kaba phi ïoh da ka jingai ka jong U Jisu ïa ka hok jong U Blei. Ba phim lah shuh ban ïeng da ka hok jong phi, ka hok jong U Blei, ka hok jong U Blei. Nga la kren ïa kita bun bun sien. Wad ïa ka hok ka jong U Blei, ynda phi la ïoh ïa ka hok ka jong U Blei, phin sa ïoh ïa kiei kiei kiba phi donkam ha ka jingim. U Blei u tip kumno ban pyndap. Bad dei na kata ka daw phi ïohi ba U Jisu u kren u ong, ïoh ïa ka, wad, long ba la kyrkhu ïa kita kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok. Kata kan ka dei ka jingkwah kaba shisha, lane ka jingthrang bad ka jingsliang kaba dei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan hikai ïa phi ha kane ka por. Ba teng teng nga ïohi don ki briew kiba bakla hangne, kiba mo poi sha ka jaka kaba la kwah bor palat, don ba shah jingit haduh da ki taïew da ki bnai ban wad ïa U Trai, balei ïa u ba kwah ban shu jom sha kata ka jingkiew klas kaba phi kwah ban shu ïoh bor noh. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, wat kito kiba leh weightlifting ne shi, kiba pawnam ha ka pyrthei, kiba poi shaduh sha ka Olympic. Ngam ngeit ba ki shu rah ïa ki weight kiba dei ki 100 kg, ba ki shu lah beit hadien ba ki shu exercise shi taïew, em. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ki hap ban develop na ka 50 kg bad teng teng sha ka 80 kg. Bad haduh ba ki doh ksah jong ki kin da khlaiñ bad ba kata ka bor met ha ki kan da long kaba ki la lah ban rah, hynrei kan pynmynsaw pynman ïa ki. Bad dei na kata ka daw don shibun ki briew kiba shakri Blei, kine ki khynnah samla mynta, kiba thrang, kiba sliang ïa U Blei, bad teng teng ki bakla dei hangta ba ki kwah palat ïa ka bor na U Blei, bad ba nangta dei ki wad haduh ba la ima, ki duwai haduh ba poi pynban sha ka bor jingdum, bad nangta dei poi sha ba bakla, na mih nangto ka ktah sha ka khlieh bad ka jingmut jingpyrkhat, bad poi pynban sha ka bym dei, bad ki poi pynban sha ka jingleh kaba bakla. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, don ki briew kiba ïaid wat ban shakri U Blei, phi kwah palat ba U Blei un prosper ïa phi lane un pynroi ïa phi, phi poi sha ka jingkwah kaba bakla. Bad dei hangta nga kwah ngan ong ïa phi, U Jisu u la hikai ïa kane ka ktien, haba phi dei ban kwah ei ei na U Blei, u ong, suk kita lane long ba la kyrkhu kita ki briew kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Kata ka dei kaba nga ïohi na ka Baibl, ba lada phi kohnguh ïa kane ka ktien kaba U Jisu u kren, ym don ei ei shuh kaba wit ha ka jingim jong phi. Phin poi sha ka bor, phin poi sha ka jingpawnam, phin ïohi ka jingroi ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Wat kwah raha, hynrei nga kwah phin don ka jingkwah kaba shisha ïa U Blei da kaba phi kwah ïa ka hok ka jong U Blei. Kane ka ktien ka dei kaba khraw palat kaba U Jisu u kren. Bad don shibun ki briew mynta ki khlem wad ïa ka hima U Blei, ki khlem wad ïa ka hok ka jong U Blei. Ngi wad pynban ïa kiei kiei ki bym dei. Phim ïohi ngi leit jingïaseng mynta, kham bun ïa ki briew ki wad palat ban tang ban ïohi ka jubab jong U Blei ha ka jingim. Namar ba la jynjar palat ha ïing, wad tang ban lait na kato ka jingeh. Don ki briew kiba duk ki wad tang ban ïoh pisa. Don ki briew kiba poi ha ka jaka kaba, mo, kaba kim don lad shuh da kawei pat, wad ïa U Blei ha kata ka rukom kaba da ka jingthmu ka bym dei. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, shakri ïa U Blei da ka jingthmu kaba beit. Leit ban wad ïa U Blei, ym dei ba phi kwah ban ïoh ïa kiei kiei, hynrei ba phi kwah ïa ka hima ka jong U Blei ban wad, ba phi kwah ban sngewthuh shuh shuh ïa U Blei, ba phi kwah ban tip shuh shuh shaphang ka jingkhraw jong ka jinglong Blei bad ka jingïeit ka jong U Blei. Bad kan ïalam ïa phi sha ka jaka kaba dei, bad ka jingkwah kaba shisha ka dei kato kaba U Jisu u kren ha ka Gospel ka jong u Mathaios, lynnong ba 5, ka dkhot kaba 6, ba ong, long ba la kyrkhu ïa kita kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Ka long positive tang kumta hi, ba U Blei u ong yn pyndap ïa ki. Phin ïoh beit ïa kaei kaba phi thrang, lada ka dei ka jingthrang kaba shisha. Tang ngin ïa peit katto katne mynta ka sngi, katba lah ngan pyni ïa phi kane ha kane ka por, namar kane ka dei kaba donkam palat ha kaba nga kren ha kane ka por. Pynbeit bha ïa ka jingthrang jong phi, pynbeit bha ïa ka jingsliang jong phi. Namar lada phi bakla hangta, phin ïohi phin poi ha ka jaka kaba ar rukom. Sngap bha, lada phim pynbeit bha ïa ka jingthrang bad ïa ka jingsliang, ar tylli kine kiei kiei ngan pyni ïa phi kiban pynpoi ïa phi sha ka jaka kaba eh. Kaba nyngkong, lada ka jingthrang bad ka jingsliang jong phi ka bakla, phin ïohi U Blei un ym jubab ïa phi. Bad ynda ba U Blei um jubab, phin poi ha ka jaka kaba bakla. Bad kaba ar, lada phi thrang phi sliang palat, bad ïa kaba U Blei um dei ban ai, un ai ïa phi, hynrei ka long ka problem ha ka jingim jong phi. Phi, dei na kata ka daw nga kwah ha kine ki por ba ngan ong ïa phi, ha kine ki ar tylli kiei kiei, da peit bha ba phin wad ïa ka Baibl. Bad kane kaba nga kren mynta ka sngi na ki kyntien ki jong U Jisu Khrist, ba u ong, long ba la kyrkhu ïa kita kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Wat shuwa ïa kata, wat shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u, phin ïohi un sa ai lut ha phi ïa kiei kiei baroh. Wat leit ong ïa U Blei ban buh nyngkong da kaba phi donkam ïa ka kup ka sem, ïa ka bam ka dih, ba phi thrang palat ba U Blei un jubab noh ïa kita ki jingeh jong phi, ïa ïing sem jong phi. Nga ïohi ki briew ba bun bha ki wad, don hapdeng jong ki kiba wad palat tang ïa ka jingkhiah, wad palat tang ban ïoh kam ïoh jam, ban ïoh u briew, ban ïoh ka briew, ban ïoh ka ïing, ban ïoh ka building, ban ïoh ka kali, ban ïoh kita baroh khoit kiba ngan ong ha phi ki dei kiba U Jisu la da kren shai u ong, kita kiei kiei ki dei ki Jentil ki ïa wad. Phim tip lada phi bakla ka wad, phi hap ha ka jingmane Blei thaw. Namar U Jisu u pynïasyriem ïa kata bad ki Jentil, kaba mut kiba mane Blei thaw. Ai mynta ka sngi ba phin pynbeit ïa ka rukom kwah, ka rukom thrang, ka rukom sliang jong phi, ba phin thrang, ba phin sliang ïa kiei kiei kiba dei ka jingim jong phi. Ngan pyni ïa phi katto katne katba nga lah ha kane ka jinghikai nangne mynta ka sngi. Kaba nyngkong nga la pyni ïa phi kaei ka jingkwah kaba shisha kaba U Blei u sngewtynnat. Ka dei kato kaba U Jisu u kren mynta nga la pule ïa phi. Kaba ar ngan pyni ïa phi ha kane ka por, sngap ha. Ka dei ka jingkwah kaba u Apostol Paul u thrang. Ngan pyni ka jingkwah kaba u Apostol Paul u thoh ha ka Baibl. Pule bad ngan ha ka Baibl ïa ka jingthoh ka jong u Apostol Paul. U thoh ha ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 10. Sngap ïa kaei une u briew u thrang bad u sliang ha ka jingim. Peit, phi pule nangne na ka lynnong kaba 10, na ka dkhot kaba nyngkong, u ong kumne, sngap. Ko para bangeit, ka jingkwah hir hir ka dohnud jong nga bad ka jingduwai jong nga ha U Blei na ka bynta ki Israel ka long ba yn pynim ïa ki. Phi, u Apostol Paul hangne haba u thoh ïa kane ka shithi u ong, ka jingkwah hir hir ka dohnud jong nga. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi, ka jingkwah kaba shisha kaba dei. Tang ki briew ki kwah palat tang ïa kaei kaei kaba dei bad ki, hynrei u Apostol Paul ne u ong, ka jingthrang ka dohnud jong nga, ka jingkwah hir hir ka mut kata ka jingthrang ka bym don ba tip shuh mano ban pynjah ïa kata ka jingsliang, ka jingthrang jong u. Balei um thrang ban ïoh pawnam, ban ïoh bor, ban ïoh pisa, ban ïoh spah, ban ïoh ïa kata ka mo, ban ïoh ïa kaei kaei ka jingim. Hynrei ka jingthrang jong u ka dei ba yn pynim ïa ki Jiw, ban pynim ïa ki Israel. Phi, kata ka dei kaba ngi duna ha kine ki sngi. Hato ngi kwah ne em ban ïohi ba ka jaitbynriew jong ngi kan ïoh jingpynim? Kham bun ngi shakri U Blei, ngi kwah palat ba i balang jong ngi in roi. Ïa kata nga ju kren barabor, ïa kata nga ju kren barabor. Ba ngi kwah palat ba ka niam jong ngi ka dei ban kham roi ïa kiwei. Ngi don sa ka competition, ngi kwah palat ban pyni ba ngi kham roi ïa kiwei. Ngi kham biang ma ngi ka jingpynïaid kam, ngi kham ïadon briew bun ma ngi, ngi kham heh ma ngi ka lum jingtep, ngi kham biang ma ngi kata, ngi kham biang ma ngi kata. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi ïa kaei phi kwah. Peit bha ïa ka jingthrang kaba shisha ka jong une u briew jong U Blei, u Apostol Paul. Phi khlem ïohi ba u Apostol Paul u tei ka balang kaba heh. Phi khlem ïohi ba u Apostol Paul u leit kop sha ki briew ba nga don ka balang kaba, kata ka mega church kaba i ma. Phi, nga kwah ngan pyni ïa phi nangne na ka Baibl ïa kata ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha ka jong une u briew, u ong, nga, ka jingkwah ka dohnud jong nga, ka jingthrang hir hir jong nga bad ka jingduwai jong nga ha U Blei ka dei tang kawei, nga kwah ba yn pynim ïa ki para jait jong nga ki Israel. O, ban da mih ki briew jong U Blei kiba shisha kumta ha kine ki sngi ha ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi, kiba don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, ba ngim kwah tang ba ngin roi i balang jong ngi, i niam jong ngi, hynrei ba ngi kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan ïoh ïa ka jingpynim kaba lyngba U Jisu Khrist. Lada ka don kum kata, nga ngeit U Blei un trei da ka bor ka jong u ha ka ri ka jong ngi. Hynrei nga ïohi ba ka jingthrang bad ka jingsliang jong ngi ka la bakla. Ka la poi sha ba bakla. Na kata ka daw nga duwai mynta ka sngi ba kane kaba nga kren, ngan ym ïaid stet, nga kwah ngan kren ïa ka kumba nga sngewthuh na kane ka ktien ka jong U Blei. Phi, lada ngan ong biang sa shisien, U Blei dei ma u ba thrang, ba sliang ban pynim ïa ki briew. U la wan sha ka pyrthei, u la ïap ha ka diengphna, ka jingïap kaba phi pyrkhat ma phi, ka jingïap kaba kordit haduh katno, hynrei haduh katno ba u ïeit ïa ngi, ba u ong, ngam mon ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin ïoh poi sha ka jingkylla kaba mut. Bad dei na kata ka daw lada U Blei u don kum kata ka jingthrang ba u la ai U Jisu, u la ïap ha ka diengphna, u la mihpat na ka jingtep, u la jop lut ïa ka bor jingdum baroh, ba u la jop ïa ka pop da kaba u pynjaw snam. U kwah ïa ngi kiba ïalap, ïa ngi kiba shakri ïa U Blei, ba ngin leh tang kawei ban pyndep ïa kata ka jingthrang ka jong U Blei. Bad kata ka dei ba ngin thrang ban ïohi ba ka ri bad ka jaitbynriew kin ïoh ïa ka jingpynim kaba lyngba U Jisu Khrist. Ha kine ki sngi ngi kwah ïa kiei kiei. Teng teng ngi kwah palat ïa kiei kiei kiba ym dei. Bad dei hangta ngi poi ka jaka kaba eh, ynda haba U Blei u khlem jubab, ngi khlem sngewthuh balei. Ngan kyrpad ïa phi mynta ka sngi, nai kwah ïa kiei kiei ka jingim. Balei phi kwah ba U Blei un jubab palat ïa ka jingim jong phi? Balei phi kwah palat ba U Blei un jubab ïa kata ka problem jong phi? U Blei u don ei ei te ban leh ïa ei ka jingim jong phi. Phin sa ïoh ei ei na U Blei lada phi pynbeit ïa ka jingthrang, ka jingsliang ka jong phi kaba shisha ïa U Blei. Phim ïohi nga pyni nangne tang kawei shuwa nangne. Kaba nyngkong ka dei ka jingkwah bad ka jingthrang kaba shisha ka jong u Apostol Paul ka dei ban pynim ïa ki briew ki jong u. Te ngin change ïa kane mynta ka sngi. Nga kren ïa phi baroh, ngin duwai ba U Blei un pynlong ïa ngi ba ngin pynbeit ïa ka jingthrang jong ngi. Wat leit leit sha ki briew, ba phi leit jop ïa ki briew tang namar ba kin rung balang. Nga kwah ba phin jop ïa ki briew ba ki kwah, ba ki dei ban rung sha ka jingpynim ka jong U Trai, ba kin ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kata ka dei ka right kind of desire. Kata ka dei ka jingthrang kaba shisha, kaba dei ka jong U Blei. Ngin long jingkyrkhu ïa ki briew baroh. Kaba bud nangta ngan pyni ïa phi ka jingthoh ka jong u Petros. Phi, u Petros u thoh ïa kane. Ngan da pyni kham bniah ïa phi ïa kane ruh. Namar kane ka dei kaba donkam ha kine ki sngi. Nga ïohi tang la bakla nangne. Ma kato kaba thoh u Apostol Paul tang ka dei kaba khraw. Hynrei kane kaba thoh u Petros ka dei kaba ngim dei ban bakla. Peit ngan pule ïa phi na ka shithi sha u Petros kaba nyngkong, ka lynnong kaba 2 naduh ka dkhot kaba nyngkong, ngan da pule ïa ka khnang ba ngan ym kyrkieh. Ngan da pule khnang ba phin suk ban sngap, ngan shu pule ma nga. Namar kata, haba phi la ïehnoh ïa ka jingpynsniew baroh, ïa ka jingshukor baroh, ïa ka jingleh arsap, ïa ka jingbishni, ïa ka jingkren sniew baroh, kum ki khunlung kiba dang kha, to phin kwah hir hir ïa kaba sngur ka dud kaba dei mynsiem, khnang ba phin ïoh san da ka sha ka jingpynim, lada phi la mad ba U Trai u long ba sbun. Kane kaba ar ka, ngan buh kaba lai mynta ka sngi. Kaba lai, ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha ka dei ba phin thrang, ba phin sliang ïa ka ktien ka jong U Blei naduh ba phi kylla kaba mut. Don ki briew, nga ïohi ha ka jingshakri jong nga lane ha ka jingïasyllok jong nga, kiba ngi ïohi ba ngi pynbakla ïa ki briew bad ki briew ruh ki bakla dei hangne. Nga la ju kren ïa kane bad ngan kren sa shisien. Bad kata ka dei haba u Apostol Paul u kren nangne ïa ki briew, u ong, lada phi la ïehnoh ïa katu ka jinglong barim jong phi, ka mut phi la kylla kaba mut, phi la pdiang ïa U Jisu, la kha ïa phi sha ka hima ka jong U Blei. U ong kum ki khunlung, ka mut kum utu u khyllung ba dang shu kha na ki kmie ki kpa, um kwah ei ei ruh em, u kwah ïa ka dud kaba sngur. Kumjuh ruh ngi, ngi donkam kumta hadien ba ki briew ki kylla kaba mut. To ngin ym hikai ïa ki briew ba kin kwah ïa kaei kaei kaba bakla ka jingim. Hangta nga kwah ba ngan da kren shai ïa phi. Check bha ïa kane ha kine ki sngi. Ba u Soitan u ïaleh katta katta ba marshen kha sha ka jingkylla kaba mut, ngi la ïoh pynban ïa ka jinghikai ba ngin kwah ban riewspah, ba ngi kwah ban pawnam, ba ngi kwah ban roi. Ngi khlem hikai ïa ki briew kumba hikai u Petros hangne, ba u ong, lada phi la kylla kaba mut, lada phi la ïehnoh ïa ka jinglong barim, lada la kha pat ïa phi sha ka hima ka jong U Blei, kaba nyngkong kaba phi dei ban kwah ka dei, kwah nyngkong lane thrang sliang ïa ka dud, kaba mut thrang ïa ka jinghikai ktien Blei lane ïa ka ktien U Blei kaba dei ïa ka jingim jong phi, khnang ba phin ïoh san da ka sha ka jingpynim. Phi, ngi bakla palat hangta, naduh ka jinghikai haduh ki nongshah hikai. Ba marshen kha ngi la kwah noh, mutdur te u khyllung marshen kha ïing. Phi la pyni da ka kot 1000. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngan pyni ïa phi. Lada dang shu kha phi la hikai ïa ki khun ba kin ïohi ïa ka kot 2000. Ngan ïathuh ïa phi, phi la pynbakla lypa ïa utu u khun jong phi. Un ïap ruh utu u khun jong phi. Wat leit pyni lypa katba u nang heh ba phi don ka business kaba heh ba nangta de phi thep. ha uto u khun jong phi kato. Nga duwai mynta ka sngi kynmaw ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei. Hadien ba ngi la kha pat, hadien ba la aiti sha U Trai, balei ngim hikai ïa ki briew ïa kane ba kin thrang ïa ka ktien ka jong U Blei ban ïa kawei pat la ka jingim? Phi ïohi ki briew kine ki sngi, ngan ong biang shisien, ngi la hikai palat ïa ki briew ba kin thrang ïa ki prophecy, ba ngi la hikai palat ïa ki briew ba kin thrang ïa ki jingpynsleh, ba ngi hikai palat ïa ki briew ba kin thrang ban ïohi ïa ki dreams, ïa ki visions, ba kin ïa ngeit ïa kita, ba kin ïa beh ïa kita kiei kiei. Nga duwai mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, ai ngin hikai ïa ki briew ba hadien ba ki la mad ïa U Jisu Khrist, la pynkha pat ïa ki, ba kin thrang ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim, ba kin sliang ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga sngewsih ba ngan ong ïa phi kata. Nga da sngewsih ïa kane ba nga kren, nga don ka jingkitkhlieh. Nga ïohi ïa ki briew kine ki sngi ba kim sngewtynnat ban pule Baibl ha ïing. Namar ba ki shu kwah ban shu shakri U Blei, ban shu leit sha ki briew, ban shu phah duwai ïa lade, ym pynshitom ban wad ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un kyrkhu ïa phi namar kane ka jingkren. Ngam kwah ba phin bakla nangne, namar u Petros nangne u kren shai u ong, lada phi la ïehnoh ïa ka jinglong barim, lada phi la kha, u khyllung uba la kha. Nga kwah phin ïoh ïa ka ktien, u khyllung uba la kha, lada phim ai ka dud kaba dei ïa u, tip beit ba un ïoh pang, da thikna ruh ba un rai khoh, da thikna ruh ba ha kawei ka sngi un long duna, un long anna, ba un poi sha ka jingbakla, un ym heh un ym san. Lada um ïap un duna. Na kata ka daw phi ïohi ba ka kmie kaba kha ïa i khun ba kam biang ka dud kmie jong ka, phi ïohi ba kim banse ban pyrshang da ki lad baroh ban pynbiang dud ïa uto u khun. Namar ka dud kmie ka dei kaba donkam. Ha kine ki sngi ngi bakla palat ïa kata ba ngim don ka jinghikai kaba dei na ka ktien ka jong U Blei kaba dei, ba dei na kata ka daw ki sa mih ki briew kiba kynriang, ki sa mih ki briew kiba kren kulmar, ki sa mih ki briew kiba shakri U Blei, kiba pynkulmar ïa ka hima ka jong U Blei. Namar ba ki khlem biang ka jinghikai naduh ba dang kha. Nga duwai mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, don ka jingkwah kaba shisha, kaba dei. Ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha nga hikai. Kaba nga kren mynta ka sngi ka dei ka jingthrang bad ka jingsliang kaba dei. Ïa kaei, ïa kaei? Kaba nyngkong ngi dei ban thrang ban sliang ban ïoh ïa ka hok ka jong U Blei. Kaba ar, u Apostol Paul u thrang ba ki briew kin ïoh jingpynim. Kaba lai kaba nga hikai ïa phi mynta ka sngi ka dei ba ngin thrang ngin sliang ïa ka ktien U Blei kaba shisha. Kaba bakla palat kane, ngan ong ïa phi ha kine ki sngi, ba ngi la hikai palat ïa ki briew ïa kane ba ngin roi. Wat la hikai kumta ïa ki briew. Wat la hikai ba ki briew na ki kylla kaba mut ba kin ïoh ïa ki jingsuk, ïoh ïa ki jingkmen, ba kin shu ïaid beit na Egypt sha Kanaan ha ka shi minit, ban shu her beit shi sngi da ka flight na Egypt sha Kanaan, em. Phi hap rung lyngba ki duriaw basaw. Phi hap rung, ngan hikai ïa ka pure milk mynta ka sngi. Lada nga hikai ïa phi ka jingshakri Blei kaba dei, nga kwah ngan ong lypa ïa phi, get ready, long la kloi lypa, ngan buh da kata ka ktien. Long la kloi ba haba la kha pat ïa phi sha ka hima U Blei, da khmih lynti ba u Herod u don uba beh thong ïa ki khyllung, u Pharaoh u don uba mut ban pynïap Moses, da pyrkhat lypa ba ïa ki khyllung don kine kiba thmu ban pynïap. Bad ha kine ki sngi mar shen kha pat, phin ïohi don ki bor jingdum, don Soitan uba thmu ban pynïap. Bad ban pyllait ïa ki ka donkam ïa ngi ki nongïalam ban hikai bha ïa ki ka ktien ka jong U Blei, ban ïada ïa ki da ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan kren ïa phi ha kane ka por. Teng teng ngi poi sha bym dei, ngi poi sha ba bakla ki jingïaid lynti. Nga ïohi ki briew shongshit leit jingïaseng shakri U Blei, mareh, don lei lei kiba don ha ki jaka kiba nga ïohi kiba ym sngewthuh, ym sngewthaw, ym ithuh, ym ithaw, haduh ba nga peit, nga peit, nga ïohi, nga i ma ruh. Namar nga ïohi ki briew ba ki pyrshang ïa kaban ïakhun jubor ïa kaban ïoh ïa ka jingim, bad hangta ngi poi sha kaba bakla. Ka jingkren jong nga mynta ka sngi ka dei ba ngam pynduh jingkyrmen, ngam kdew kti, ngam kwah ngan bishar ïa kiwei, hynrei ïa kaei kaba nga mad bad ïa kaei kaba nga ïohi, ïa kata nga kren. Khmih lynti ba mar shen sdang ba phin shakri U Blei, wat la khmih lynti ba phin shu roi, phin ïakynduh jingeh ha ka jingim. Phin ïohi shibun kiei kiei kiban ïeng pyrshah ïa ka jingngeit jong phi. Phin ïakynduh ïa ka jingshah marwei, phin ïakynduh ïa ka jingshah pynrem, phin ïakynduh ïa ka jingshah kyntait, phin ïakynduh ïa ka jingeh wat ha ka ïoh ka kot, phin ïakynduh ïa ka jingbymsngewthuh jingmut, phin ïakynduh lut kita baroh. Hynrei U Blei um kwah ba phin wad ïa kita kiei kiei, u kwah ba phin wad shuwa ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei kaba U Blei u kwah. Ai phin pynkhlaiñ ïa lade. Mo, pynkieng atiar lade da ka ktien ka jong U Blei. Rung sha ka jinghikai kaba dei, sngap ïa ka jinghikai ktien Blei kaba long kaba dei shisha. Nga hikai ïa phi nangne. Nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por. Nga la ïaid, nga la ngeit te ba mar shen kylla ba mut U Blei un kyrkhu ïa nga. Hynrei nga khlem ïohi jingkyrkhu. Nga la ngeit ba da ka jingngeit ngan ïoh lut ïa kiei kiei, nga la pyntreikam lut ïa ka jingngeit, nga khlem ïoh. Hynrei nga ïohi pleng, ynda haba nga la ïaid mynta 30 snem tam, nga ïohi kane pleng, donkam ban ïaid. Donkam ban rung sha ka jinglong synran. Donkam ban shah hikai da ka ktien ka jong U Blei kaba dei. Donkam ban pynrung ïa lade sha kata ka jinghikai kaba dei. Bad ynda ka la biang ka jinglong mynsiem, ynda haba phi la san, phin sa ïohi U Blei un kyrkhu. Na kata ka daw phi, ngi ïaid lait na ki dkhot kiba donkam na ka Baibl. Phim ïohi ba u Ïoannis hadien ba u la tymmen, u thoh ïa kane ka, u duwai ïa kane ka jingduwai, ba la record ïa ka jingduwai jong u. Peit u ong kumno ka shithi kaba lai jong u Ïoannis, lada phi pule u ong, sngap ha u ong. Phi pule la lynnong kaba, shithi kaba lai jong u Ïoannis ka lynnong, ka don tang kawei ka lynnong. U duwai ka dkhot kaba 2 u ong, ko Hep ba ïeit, nga duwai ba kiei kiei baroh phin roi bad phin khiah krat, katkum ba ka roi ka mynsiem jong phi. Kata keiñ ka dei kaba nga sngewtynnat. Kata keiñ ka dei kaba nga sngewbang ban, kaba nga sngew ïahap ha ka jingïaid lynti kaba shisha, ha kaba kynja mynsiem ba haba phi dang khyllung hi, phin ym pat roi de. Hynrei hangne u Ïoannis u ong, nga duwai ba ha kiei kiei phin roi bad phin khiah krat. Wat ïa kut tang hangta. U buh kane ka condition ka dei katba kum ba ka roi ka mynsiem jong phi. Ta ka daw sa thoh Petros hangto u ong, kwah shuwa ynda ba la kha pat, thrang ïa ri ka dud kaba sngur kaba dei mynsiem, khnang ba phin san. Ynda phi la san, phin sa kylla long ki lyngdoh, da phi pule shadien phi long ki lyngdoh kiba kynja syiem, kiba nang ban ai ka jingkñia kiba pdiang na khmat jong U Blei. Ngam don por ngan hikai lut ïa kata, hynrei nga kwah ba ngan shu pyni ïa phi ïa ka jingthrang bad ka jingsliang kaba shisha. Teng teng ngi la pynbakla palat ïa ki briew. Bad nga kwah mynta ka sngi ba haba phi sngap ïa kane ka jinghikai, to ngin thrang ïa ka ktien ka jong U Blei palat ban ïa kiei kiei. Nga ïohi ïa u David ba u kren ïa kane. Ka sngi ngan shu pyni ïa phi khyndiat ïa kane namar nga ïohi ïa kane ba ka donkam da. Ngam lah ban ïaid lait na kane namar nga tip ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai. Bad haba ka ktien ka jong U Blei ka hikai, to ngin pdiang ïa kane ka ktien. Namar khlem kane phin ym poi shaei shaei ruh. Nga ïohi na kane ka ktien ka jong U Blei ba u David u hikai ïa kane. U hikai ïa ngi ba ka dei ïa ngi ba ngin thrang ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngin sliang ïa ka ktien ka jong U Blei palat ban ïa kiei kiei ha ka jingim. Namar shabar na ka ktien ka jong U Blei phin ym lah satia ban poi shaei shaei ruh ha ka jingim. Nga la ïohi ha ka jingïaid lynti ka jong nga ba don shibun bah ki briew kiba dei ki briew kiba shisha. Ki la kha pat, ki la mad ïa ka jingpynim, ki dei ki briew kiba donkam. Phi, nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl ba phi pule na ka Baibl ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ne, u ong kumne u David ïa ka ktien ka jong U Blei. Da phi pule kane ka Salm jong u David kaba 19. Peit u ong kumne, u ong, ngan pule na ka dkhot kaba 8, u ong, ki hukum U Trai ki long kiba dei, kiba pynkmen ïa ka dohnud, ka hukum U Trai ka long kaba sngur, kaba pynshai ki khmat ka ma u, phi pule nangne u ong, ha ka dkhot ba 10 u ong, ki long kiba kham i kwah ïa ki ban ïa ka ksiar shisha keiñ, ban ïa shibun ka ksiar kaba nylla, ki kham thiang ruh ban ïa ka ngap bad ïa ka jingjaw ka rewngap. Phi dei hangta phin ïohi balei ba u David u dei u briew ba khraw, namar u thrang ïa ka ktien ka jong U Blei kham thiang ban ïa ka ngap bad ïa ka rewngap, kham kordor ban ïa ka ksiar bad ka rupa. Ki briew phi kiba thrang ïa ka ktien ka jong U Blei kumta, phin ïohi ym don Soitan uba lah ban jop ïa ki. Ym don bor jingdum kaba lah ïa ka ban pynkynriah ïa ki. Ka jingpynsleh, nga shait ong barabor, nga shait ong barabor ïa ka ktien. Don ki briew ba kwah palat ba U Blei un pynsleh, un pynsleh, un pynsleh. Ngam pynduh jingkyrmen, dei ban kwah te ka jingpynsleh, dei ban sliang. Hynrei sha ngan pyni ïa phi ha kane ka por khyndiat kawei ka ktien shuwa ba ngan pynkut. Hangno ka jingpynsleh ka shong? To ngan pyni ïa phi kata ka ktien. Hangno ka bor jong U Blei ka shong? Kam shong hangno hangno. Lada phi peit ïa u Samson, hangno ka bor ka jong U Blei ka shong? Don kiba kylli, ki don kiba ong ka shong ha ka jingpaw shñiuh. Namar U Blei ynda u la khap ïa utu u shñiuh u duh bor noh. Wat leit klet ïa kata, ym dei ba ka bor jong U Blei ka shong ha u shñiuh, ym dei ka shong ha ka degree jong phi, em, kam shong hangno hangno. Ka bor jong U Blei ka shong nyngkong eh dei ka jingpynkyntang. Kano kano kaba phi la ai sha U Blei hangta ka shong. Wat leit bret noh ïa kata kaba phi la ai sha U Blei. Kaba ka calling kaba U Blei u la ai, bad ïa kata ka calling kaba phi don, dei hangta ka shong ka bor jong U Blei. Kaba ar, Hangno ka shong ka bor jong U Blei? Ïa kane nga kwah ngan hikai khyndiat hangne ïa ka jingthrang kaba shisha. Ka bor jong U Blei ka shong ha ka ktien ka jong U Blei kaba don ha ka dohnud jong phi. Katno ka ktien jong U Blei kaba shisha ka don ha ka dohnud jong phi, bad dei hangta U Blei un pynshlei ïa phi. Un pynshlei halor ka ktien ka jong u. Phi dei tang ka instrument, phi dei tang ka vessel, ka channel jong ka jingkyrkhu. Hynrei kynmaw, ka jingpynshlei kam shong ha phi, kam shong ha ka met jong phi, kam shong ha kane kaba long physical, ha ka bor met jong phi. Ka ktien ka jong U Blei, ha ka bor jong U Blei, ka jingpynshlei ka shong halor ka ktien ka jong U Blei kaba phi ïoh na U Blei, ba phi kjit na U Blei, ba phi pule ka Baibl man la ka sngi. Na kata ka daw nga ïohi don ki briew kiba khlem kjit ïa ka ktien U Blei na U Blei. Phi kjit ïa ka ktien U Blei nawei pat, phin ym ïohi kan don jingpynshlei. Ka jingpynshlei ka shong ha ka ktien ka jong U Blei kaba phi ïoh na U Blei. Haba phi pule ïa kane ka Baibl, Mynsiem jong U Blei u pynshai ïa phi, ka rung sha ka dohnud jong phi, bad kata ka ktien kaba phi ïoh na U Blei ka dei ka dud kaba sngur, kaba dei mynsiem. Ynda phi ïoh ïa kata ka ktien, ka rung ha ka dohnud jong phi, bad phi ïai dih, phi ïai bam ïa kata ka ktien jong U Blei man la ka sngi ha ka jingduwai. Ynda ha kawei ka sngi phin ïohi U Blei un pyndonkam ïa phi halor kaei? Halor jong katu ka ktien ka jong U Blei kaba ngam sha phi. Na kata ka daw nga la pyni ïa phi ba u Ïoannis ba u duwai u ong, ko Hep ïeit, duwai phin roi, phin khiah khran ïa kiei katkumba ka roi ka mynsiem jong phi. Ka roi kumno ka mynsiem? Dei da kaba phi bsa ïa u briew ba hapoh jong phi da kane ka ktien ka jong U Blei kaba long ka pure milk, ka dud kaba sngur, kaba dei mynsiem. Bad ynda haba kane ka ktien ka jong U Blei ka la roi, phi la bsa bha ïa u briew ba hapoh jong phi, dei hangta ka jingpynshlei jong U Blei ka shong. Wat leit bakla nangta, phin ym ïohi jingpynshlei ha ka jingim lada ka ktien ka jong U Blei phi khlem thrang, phi khlem sliang. Bad ka jingthrang, ka jingsliang kaba shisha ka dei ba phi thrang ïa ka hok ka jong U Blei. Phi thrang ïa ka jingpynim ka jong U Blei ïa ki briew. Bad phi thrang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan sa nang bteng ïa kane ka jinghikai ha kine ki sngi pat ki ban wan. Namar kane ka dei ka jinghikai kaba donkam. Khublei shibun, ngin ïa duwai bad phi ha kane ka por. Ko Trai, nga duwai ba mynta ka sngi kane ka jinghikai kan plie ïa ki jingsngewthuh, ïa ki khmat ba kynja mynsiem. Kan plie ïa ki ba kin ym kwah ïa ka bym dei, ba kin ym duwai palat ïa kaba kim dei ban ïoh. Hynrei ko Trai Blei ba ïeit, ba kin thrang nyngkong ïa me, A Blei. Kin thrang, ko Trai, nyngkong ïa ka hok ka jong me. Kin sliang, ko Trai Blei, ïa ka ktien ka jong me. Kin thrang, ko Pa, ban ïohi ïa ka jingpynim ha ki briew. Blei ba ïeit, kita ki dei ki jingthrang bad ki jingsliang kaba dei katkum ka ktien ka jong me. Nga duwai, ko Pa, ba men pynlong ïa ki mynta ka sngi ba kane ka jinghikai kan pynbeit ïa ka jingduwai bad ka jingshakri Blei jong ki. Trai, ngi ai lut sha me ka burom ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. Nga kwah phin ïai sngap ïa kane ka jinghikai, ka long ka jingmyntoi ïa phi. Khublei shibun.